Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Da ki hajar ngut ki Khristan ki la ïalum paidbah ha Damascus hashwa ka sngi Christmas ban ïakhih ïa ka jingthang jong ki riewdusmon ïa u dieng Christmas ha ka shnong Hama jong ka Syria. Da kaba rah ïa ki diengphna ba la shna da ki dieng, ki nongïakhih ki la pyrta ïa ki slogan ha ka ktien Arab kaba kynthup ruh ïa ka ktien English, ha kaba ki la ïa ong ba ngi dei ki shipai jong u Jisu, bad da ka snam bad ka mynsiem ngi kheiñ duh na ka bynta u Jisu. Kawei na ki nongïakhih kaba kyrteng ka Laila Farku ka la ong ba ngi don hangne ban ïakhih ban dawa na ka bynta ka hok jong ngi pyrshah ïa ka jingthang ïa u dieng Christmas bad ïa ki jinghiar thma ïa ki jingmane. Ka Laila ka la ong ruh ba ngim pdiang ïa kane ka jingpynjot jong ki riewdusmon. Kane ka jingïakhih ka la long halor ka jingsngewkhia ïa ki jinghiar thma ïa ki jaka jong ki Khristan. Hashwa ka Christmas, ki riewkieng atiar ki bym lah ban ithuh ki la siat kuli ïa ka ïingmane Orthodox ha nongbah Hama jong ka Syria. Ki la rung ha compound, ki la pyrshang ban pynjot ïa u diengphna. Ïa kane la ïathuh da ka Balang Orthodox. احنا هون واقفين معتصمين مشان نطالب بحقوقنا بالاعتداء اللي صار على الصقلبية، بحرق الشجرة، الاعتداء على الكنايس. فنحن ومعلولا، ونحن هالشي ما بنقبل فيه. نحن كمكون طائفي مسيحي بدنا حقوقنا كمسيحيين، بدنا نشارك بكل شي، يكون إلنا اسمنا، يقول كلنا إلنا كلمتنا بالدستور. نحن هلا اليوم طالعين بناء على من أسبوعين لحد هلا صار في عمليات تخريب، في عمليات تخريب كتير كبيرة بالنسبة إلنا كطائفة مسيحية. يعني الكنايس، القبور، المطرانيات، وصلت للشجر. الأفغاني، الأوزبك، الشيشاني، معلش، هدول يطلعوا على بلدهم، ما عاد لهم شغل. اجوا مع جماعة الأمانة العامة على عيننا وراسنا، أمانة العامة من بلدنا، من بلدنا، سوريين مثلنا مثلهم، صح ولا لا؟ الباقي ما عاد له شغل عندنا.